Tengah yang sampaikan EP saya sian ki parlo ki fans ki base sport ikan ke channel bat kumjuru le sedan ki brangi thamai mau ya channel ne ke video te EP ru kumju ngap yang sampaikan baru sakan mau ban subscribe kana mo pin yo ki bagawan ra ha ka ne ke channel te mata singi ngin ya page ikan ke we ke film Japan gangan ba ki don hiru ki Japanese fan ma ne ki ba internet ya ki anime le ne ki film Japan ru gilong ki internet ken te mata singi ngin ya page ikan ke we ka film Japanese kumba ong ma baru ka kerteng jengka kadai yet you are so sweet teka khana phang jong ka film ka longba kalaran kata ko we ka khana skol kin ka baduna kentien kamju khamla ba ban jong perlok ber ki we namar balai ba ada ki priu ki long ki duna sa ka tin thlit ki babon ki si kin tang ba ngin yapet kumno ba ka khana skol ka kerteng ka maya kala ban job ha ka jing im jongka what happening jong kita ki jing sha ben sha kana la ne kita ki jing sha kan tat ek tigi we pat tong ini pet ek story tega film bela sedang da bang ye ba hangni uni waktor wa kerting usui tiuni usui ude khna uba bahabriu kumba yo i hangni bat kumju ru ude khna sport ken ba smart basting ban le ki sport jong school bat ru la yo shibun hi ki medal te kata ka jing bahabriu jong bat kata ka jing tibit jong na kaliang ka sport te ki babun ru ki thai samla jong ta school ki ai tenan kin lani ki fail kin yu henry na jagai pat ladon kani ko ke kan thai ka ba kerteng ka maya te ka maya pat na ba jangai ka pet meroi namar ba kamla banjaran bantalang bat ki we yam te namar ba ki kentaj ya ka mo te maka pat meroi ka pet na jangai baru ka layap be yu sui tangba ke pat ka problem ka lang ba ka perkhat hang ne ba mentoi ban yap be yu ti bru namar ba ki babon ki kan thai ki ba yap be yu saka we ru ladau mon banjit na kita ki babon ula banjit kat ba umon gen pat sakawai ru maka ka dei ke briu ke bawan na kalong ying ke baduk o pat dei waru spa long kumba kata ka jing yedei ka long kumba na mi ngi sesep ngi ken ba ka ya jingai ba ken om ya hap hiru kalong impossible ken te kata ka jing long benyau jong ka te kala perkhat no ka ong ba ban fel no ya utaro ken te utaro ho ka jing sya kala don jing sngau ula slam ken ba utaro dei khna uba smart basting ban sumari ki sentiu iskut te ka internet ya ta ka jing long jong u ken te hak ta ko por kadang pet yu baru kalau shobit inyu ko ong ba ko ga sini kan sai thu ba ka snoternat ani ke ie inyu te kata ka por pat kita gi perlok jongka ki le poi te ki le kali ken ka pet ayu te makaru kalau ngole ran ben yuthu tang ba kila tip pat ba ka don jingmon yu toro te hakani ka por pat kan ka perlok jongka ka ong ba phindai ban don ta ka jing shilur hala de ru ban yuthu la da phis snoternat ani phi tanat yo no kin mo omde ban buri hala de khanang ba phin laj ta ka jing jenjar ka jing khuslai ban perkhat kin la da phi thu hok pat lagi thu lagi ong em lagi ong hoi ru phila lai lui tin mat prakat te kata ko gisngi lai i ba kamaya kala le sha kata ka jaka ban up kin yok toro te kala simpor ka bakan prakat batip kan le ong ne kumno ken tang ba hadin pat kala kan mau kata ka jing ong jang kata ka porlok jong ka te ka ong bakan le thu ben te kat ba utoro udang ya jang ni meroi te kata ka por kamaya ka ya thu ken yu ka ong ba internet ipi baru ngadon jing ngau ipi ban sakaweru kapan yo nomor phone jong ken temu pan umji itu ken ya kama hot ki ya pule lang hakaju skol tangba umju itu pat ya kana marba kila kidon la jong ka kelas ken temu pan hakata ka jing sngo biet jing sngo shifting ong ba pide ga briu yu ma piwan ban kali nga temu la shumare be dan dah ba ula mare da kata ka jing shifting jing sngo le ran te hakata ka por pan kamaya ka sngo kumba syatit do ternam bahe ken kajing sengolong biet kita kajing sengolong kale mau kata kajing dong jongka te kum ta kelas ngosi ken te kum bala sai ka maya kala le school tang ba kam sengokwa ban shong kelas kum ta kala le shong no support library te hane hala library pat kala khnyom meroi kala thanom ru kata kajing le jongka ba ka ong ba ne kajing le biet jonga manen kalau kum kali tu brio baru mentala syathan baru kajing klam raj baru ha kajing syak kentaj te kum ta kala benyau baru anda ha bakala page le ha ka Facebook account jong taro kala i bawla post te ha ka account jong ram bawle thu ba kata ka briu kala shwat kali u klam da kata ka jing tip jong u baru ka briu ka bas new dur ka bakum ni kum tai te ki perlok jong u ki bade ki pra kelas hi kila ya ben nya ta ka briu bat kata ka briu ka dai maka ken te anda ha bakala i le ya kita ki jing sha ben ya kita ki comment ma te kala nang kata ya kata hadu bakam ngolong briu shu ken te hre kata ka por ai kendit kensan ba u sui udon ken kata ka jaka baru hangne ulawan hajan jangka ul ong haka balai baka khnyum ken shapang kata ka jing im jangka te maka pat kala kali kumno udon hane po le library ma balai kam yo i ken yu
Temu upat lu syuang bet bau tiat taj kan bau sengau taj bro si ngima namar bola taj ban le spot. Baru ong hakaba mau udai supervisor jong library mentaka sengikin. Ban unhab ban penbet mau ikot kisla. Tiang ni ru suyu ong hakaba mentoy ru ban babe ki baladap kan. Namar balai bahot pila let dan ka donor jong thi na ta ka jingkwa jong thi. Te sibuk ada ki breu kim pediang ya kata te klet na kan. Ai ka baladap kan long bet ka baladap kan. Mentoy syu ban bu jing perkhal ni ka donor. Namar bakam te ya ka jing im. Te maka pat ka ong kadai kata ka ong mapi tang ba ban klet yaki baladap hot ngala hi tang ba yau tau beriu bang iet ngam sengola kan dan rei usui ulang haka mentoy yu ban iet yaki tagi bam ajing iet keliang kan iet yaki tagi balap ban ailang kan namar ba ka jing iet dan kam hiru ban ya ban ilang ma iwe dei ban iet tang yu we la ne ya ka we ya we kan dei ban dan lang kan te anda ba ka le sngo ka jing sneng jungu te kala pediang kanya kata ten rei kat bau dang keren kala ring a kala pisa namar balai ba kala trei kata kajing snau te karena namar ba kala don crush ru yu te hangta kam snau la shu ban syong te kala letkin te kata kajing det jengka mau upar wang hang ne pet maya wang ba im kajing im ga balai letkin ya chuai kajing im ga mamaroi baru ang hakaba haba phir khi am ngi tanat kin kajing khi jung phi kawan ra ya kata kajing lai letkin hamen sim jenga te anda baul ongum ta am kala ai khublei u baru kala sedang ban ketik kin hamen sim jang karu tianda bakal mi nak tate kala le syong nak kelas kan te kata jing syong kelas jong kala i bau te suka badai porlog jong ka te hang ni te suka ula kali ka ong ba kum no phis ngau ma kata jing sya kan tan nas ngau kum ba phila sya that lut ma kaleng sodong ka school jong i barok ki tip phi sya kan tan toro te makar ko ong kum no hingan sngau ma lada ma phiru da sya kan tan ba sya that phis ngau kum no ten rei hang ni pat u te suka ula ai sim ka ong ba utoro udai ubriu bam dai hak hiru ban yadan bat phi relationship kan namar ba lada dai ubriu babama lada kan taj ru balai ban lek that te balai ban lek ong ski briu ma lada dai babha ka bahakin ban kiar kin nu warul ong hakaba kidang bun ma kita ki briu ki bakham baha ban otoro dai ban kiar na kan te hak ta ka por lai e ba kita ki wiki porlo ki lewan man pentengan ya kamaya kin bat ki ong hakaba hagas ngi sonde in salai shikta wi ga jaka baru ngi sip kendu kin ya phi walau tahu we porlok jongki kin ba itenan uba dan akor baru bamju isi kin yiki we bamju ben ma yano baru hangta kin kamaya ko ong tong si kendu kin pada ubiang te ngatre kin ma panilong porlok baru te kile yang menjur kin hangta te kumbala sya step pali e ba kamaya kala si school baru hapo jong kata ka train ma kat ba kadang syong kadang yeng hangta te kala perkhat kin sipang kata lanu an poi kata ka sunday nan kata ka sngi belai panyo kendu ba tau briu kan te kata jing perkhat jeng ka kala ong ba lai kendu te kan long bet kata ka kam ma bat la dei lei ba ba briu balong hansam te ta biang kan dalam tias te kata ka por kata jing perkhat jeng ka bakla perkhat kala kumi ka sur syabar kan tat hadu ba usu yu asngau kan te anda ba usu yu asngau tu long bet ka ani ma pisu perkhat bet tang ya kita gi kam sam la ya kita gi kam ki ya ka skul pat pim ju perkhat sipang ka kot ti anda ba kali asngau kum ta kala asngau le ran gen baru ulang ka balai ma philong kum ni te maka pat ka ong kum na phio asngau ma wang ngai asngau gen namar balai ba kibun kibriu ba teng anda ba kila perkhat than ga mi kin syabar te maka ru kala asngau le ran gen ya ka anda ba kala yo asngau ba wang kum ta te ma uru ang ka tom le nge syukran kai gen phi teng ngi hapan pen pau hiru ya jing sngau jing ma khanang bangin long gi balai lut gen te maka ru ko ong ka dei hi kata te kala kalikin hu kumno ba upoi kiu tren hang ni te mu uru long haka ba bun sin usat wan kiu tren hang ni ladam dan jing praktis baru ladam dan praktis pade ju laj hira ban wan kiu tren ulej no daka private car ging to ma kanang ban poi klai gen te baru hang ni le thu haka ba ong ba na ka por ba wan kiu tren yam usat je i ken ka ba karmen ba kar khi marwe baru i kumba kadon shikawe pat ka perthei te anda ba uli i ba karmen kar khi marwe temu uru kemen langkin baru ang ba umtip ike baka kemen ke baka yu i phone ru kasarkhi hot yu i baka long marwe tang baka kemen de tenda ba ulu i baka kemen temu uru kemen langkin te maka pat ka ang balepat mju keren kin ka habau yu i ma ten re mu par ang bang impat ju itu te itu por ma natip ba phidei ka pra kelas janga mu ang tang ba ban keren pat kumdongan keren namar bang impat ju ya itu ken te maka ru ka ang kadei ka taru Badang ni rusui la keli ka ong ba sibuk la philai kendu baru tau beriu ha ta ka singi sonde sibuk la dau kantai ya phi pinle kumno maka ro hanta kala perkhat ka ong ni peleng ka desya ken la dau kantai janga
kan wan biang gaju kata gajing penrem gajing sengau syak kan tan te hang ne mu upar ong ba kadon pat ka chance ban light na kita ki boro te kala kali ke ekin kata te mu upar lo ong ba ka bahaba pindon crush yang akin lane ba pin internet yang lane ba pin fail yang akin lada pishu le kum tam phila like in be prakhat aman ta jong ki wei man prakhat na ka ban ta jong kata gajing syak pen po lane gajing syak ben gajing syak kan tan lada pindon crush yang pin shu be betang yang baru manga nganam pen sengau si ken pi baru nganam ben kum ki wei lane nganam kan ta je pi baru ngin long kum kita ki si perlop ken bangin ni seng thui wei ten rei ga maya ka ong kum no kata kala ban long ten rei hang ne pod u suyu ong ba lada phingen hi kata ka bang ong kata kan long ta te makar ko ong tip ngam pat nang reban batai te hang ne ru suyu ong ka ba pet mangaru kala don ni tai wei breu bang don crush ken ten rei anda bang ala phlai ga jing sengau jonga imon de idang pet iki eri ken te anda bang ala sengau thu bang syak kan taj ka mong te kum ta ngaru kamantoi ken yang bang lek bun ken tai breu padang ne pat ka maya kala kelih umo kum no mo phi don kum kata ka jing syam de ka jing im namar ba ki babun ki kan thai ki ba mon phi kataru phi dang syak kan ta ju ong pat hang neu sui ban ong ba pet lada ki bun makana ki breu ru haban pet pat amya ka jing long haban pet amya kata ka kor pan de na kata ka dau kan sibuk lada ki babun ki breu ki mon phi tang ba lada phi mon phi dang pet ki te dan kam ban pet ya kata kan te makaro hang ta kelas dangin mas ngutu yu ba uniu breu kham long special kan baru dapat than ya kata ka dor kadal ni ki ma kham pet ya jing long kan te makaro ka ong ba tong an dala poi sieng perkhat kan ya kata ka egi ba phi ong ma bangan don crush phi baru bangan fail ya phi te ngan le kan ya ta tang ba ai por bangan perkhat te mu uru ong ka biang ni ta te andala poi hieng pat hang ne ka maya kalas dangan perkhat sepang kita ki jing le bah ki jing perkhat bah jong u sui kin na ban ta jong ka baru kala lengo ken na ka ekin ka daw baru kampoi perkhat hiru ma kat utau briu ba pau nam ubon kita ki ba internet ki ba value kumno udang poi ban lek ai por bat ka ken lane ban perkhat sepang jong ka tengim patip na ka e ka daw tang ba ladang ipet pat mo hakani ka film le i ba usui hot kibon ki ba sngotanat yu kibon ki ba don crush yu ki ba value tang ba umda syembha kata ka jing suk te men sim jing u balada ki briu ki bun makanaru ki ba yaro yu syem kata ka jing sngoba kata ken ude briu bam ju sarong ken ya kata namar balai ba husu sung thu ba ka jing suk ka ba shisha ka dei ban long wat haba marweru kan dei ban don ken dei e tang haba bun ki briu dei ban don kata ka jing keban rei haba marweru kan dei ban don ken ta dau ken haba yu i ba ka maya ka kam yo mo ya kata ka jing suk ka jing keban haba marwei tiu kloi kin ban yarap ya ka la ne ban ong ban don lang has da jong ka kata ka dei jing long jong stoi kin te kumbala sai pali i ba usui la lei library baru dam pen be ya kata kot ten rei kendit kan san uli sngo kumnor ba manor ba pet na din jing u te anda ba ula khmi ulai i pen ban ba ka dei ka maya te ula kali ken ha ka ba balai ba ka le kumta te maka pat ka ong ba e nga syukwa kin ban le kai mo ting ban shu le kai yari kin te mo uru la sngo samut baru long ha ka dei kembong ma pi te hang ta pat ka ong ulong de bangin ya syong kai lang te mo uru ong ya ngin ya syong te anda ba kire syong kai hang ta te usui pat ulai kai kata kalis kin bola tho ya kita ki jing long jung u ki jing kwa jung u bat kata ka rukom long ga jing im jung u kin bat balai ba usai kai kata kalis su ko long ba usui perkhat na manta jong ka kin ba anda ba ka maya kala tip shphang ga jing long jung u te kan sngok thu kin kumno ban ya kren bat u kin bat kumju rukam dei shu ban shifting na ban ong ban artatin ban kali e shphang ga jing im jung u lane lada ka kwa ban yo men sim lane ban yo ya kata ka jing pensilur ga jing im jong ka kan dei ban kali be kin u khnang ba kanom sngo artatin kin namar ba usngok thu mama kum ki breu kum ka maya kin ka ba amdon parlok prajar ka ba amdon kita ki ba sngotanat ya ka ki ba pun ki ba isi ya ka ma te ki shem jing e kin ban ong ban ya kren bat ki gi breu pun sen kawan ka jing le ranya ne ka jing shifting kin ten rei ma u kwat kata ka ba ai ka ya kata ka lis khnang ba kan tip kin ba kam dei shu ban shifting kin kada ka kwa ban yo men semi e ru kan dei ban kali na u kin te makaru anda ba kala yo kata ka lis kelas ngongu palat kin ki ong ba ngam youtube ma ba philong hadu ka new breu ba jemnut ba sungthu ikiwe baru shisha ken ublei la ai phi ka donut ka ba bahaken ti hangne ru ka maya kala pen i ma ya kata ka social media post jong utaro ken kong pet ki breu kinang yo comment shushu ken shphang kata ka post ka ba post ken ten rei hangne usui ong ka ba man toy shu ban pet gitu ki breu ki badap lagi jing bisni ki jing pihun
Tagi jinglong ki ba khoj ka men sim granur jengki te ki long bai kum ni hi ki pet tang ya kata ka ba ki wei ki long gen ra yela de kim ju pet kin ba ki don ayu po jengki takadau kan u soyu ong ka ba to wat nam pet shu ik tu ki in ya bet cha khamat gen ge jing imma ta pi pet ya ka to te phi nam yo jing kemen shu kin rei ka sngi ka ya ka badang ap yang sha khamat ka long ba hang ta kin ngin ya te kin khana ba ngin yo jing kemen jing kermen kin wadam pet shu ya ki bru ki ba shu wa nia wa dau te makar ko ong kadei hi taru te gumbala shai pat lai i dang step ki lai wan ki biang ha ta ka tren ban le school jingki te anda ba u sui lo ya ka baka phu ka phieng te hang ne kin la kli ka ba belai ba phi phu phieng ba man ta ka sngi kin phi ba briu ru na ka ekin ka daw hatu phi le make up se te makapat ka ong em kham le make up don pisage e ban le make up ma te u kli kin ka phi ta ka e te makapat ka ong ba shudan vaseline hi yeng te shuta ro ta kin te ma upadu ong kum no ma tang shuta do vaseline ro phi phu hadu kane te makar ka ong tip kin tang ba hang niu suyu ong ka ba kane kin kade ga dur ba bari ko balong natural kin ma rata dor wei ru tang ba ka dur ko ba janai ga balong ben kum balong hi kum ba beli ai te itanat kin ya kata kin te makar ko la kamen kin ya kata jing ro jung u te hang ta kat ba ki dang ye yeng te kanit kan san kala don ta ka jing khi kin ya kata ka tren te kalau kum ur kin ya ha kamen jung u te mo u ong ka e kong pet ba se ma te makar ko ong ba amde mangale khanang kum ur kin te mo u ong le ngarung syukan dam kin ngatip ya kata te anda ba ki la poi school pat hang ni ba kalaya na din jeng u kin namar ba kala don kata jing sngol le rani te mo u ong ba balai ma maya pi suya bet na din jenga te makapat ka ong ba menne por banga ur kin ha lor jing phim to te ka don ga jing kende uklong snam jenga sngol kum ba kalong kum no re te la bande ga jing sngol jenga i phi ni kum no ne te mo uru ong tip kin ngan tip kum no manga ma pindai masung thu i ma phi kin ten re mo u paru ong ale ngin ya lang haju kin wat nam ya na din jenga namar ba ngasngo kumba da phiat na din jenga sngo kumba khin po ke ni phi amju kwa ban khin po yani no ale ngin yat lang khamat ken te hangne makapat ka ong ba ni ngin pat de te mo kum kita ki ba dating ne ban ong bala don ke relationship ngin yat lang haju te mlong ken te mo u ong bale phi khin than ye kata te ngam perkhat hiru ye kata tang ba ngin yelong kum ki breu ken bom de ban yat na khamat uto na din gato de ban yat lang haju ken kham sngo tanan te makar ko ong to kumba phi ong ma phi te ngar man le te sipang pat loi i ba don khanyang gen has nyu jong kaum tu la sim bar ru kala terkat bar ru kala len nyar gen tang bau ong haka ba pet amlong ru balong len nyar than kum ne namar balei ba kin sayo snow ki briu yo ki mon bangale sniu ye pi ken te makar ko ong o ka de ki kumta te umta ki le ya shikman te hedana ta le i ba ka school jong ki kala ai shuti gen ye ki bat ru ka maya kala le kai no ken shikta wi ge jaka ka ba pengan ken long ba ka kwa ban bam le er ne ban laj luj ma khndiat por te kata jakar ko longkum ka golf ling ma ten re anda la poi hang tali ipan ban bo usui ru don gen baru usui dang kilan men udang praktis kin mar bo de khna spot ma te anda ba kali i kali ro kin kata jing dong jung kala pet hiru na jingai ka ang ni jing smart sha jong sui ma ki we ba yo shti te kilat kai ndai ma upot wan kilan men kin te itanan ya ta jing long jung te baru kala ri kin akan dong kan shrat baru kala pet yu te ndai hang ta pali i ba ukso jong kita gibreu lawan gen ban wiar ya ka baru kata jing wiar jong tok so tu soile i kin ya ka baru la khat sundan ka ang ale kin ya shongkai na hang ne kin bangin ya shongkai ban bam le er pangat lang kin te makaru kala le kin te anda ba kile shongkai hang ni usuyu la kede ka komno ka poison ni te makaru ko ang ba nga supai long bang kwa ban penjak thaj le de bang la thaj ban pulekan ban ayu ma ban pulut por kata jing tho jing tar e te mo uru ong ka dei kata ma ngidon kam hiban ong ban bam le er ma ban pelaj yele de te na kata ka jing perkhat sepang ka kot ka slash panggi ki ma te ka biang hi kata te mo uru ula yaro ka ni kata ka jing riam jing bet jeng kama wang bang itna sai ka riam jong pi mantas ngi pilong simple ha ka jing phu kumba shat ong ma ha ka ba brio bar ru ka riam ru ka ba ibit ba ka ni pi uang ba itanat te ki bru ki bariam jen sur kum ne ma ki batam ya kamat ka phat jing ki balong simple te ula kali ka mono ba hikai ken ya ka ma ban riam ban bet kum ne ken te makar ko ong ba ka jing sha ki de ki kmi ki pa jong ma ba hikai ban long ban riam don akor long bala dang ile kum ne long kum bangi penon buram ru yo bele te baru hang ne ru ka ong ba mangar ngas ngotanat hi ban riam kum ne long ban dai kamat ka phat ban lai na no ka jing klam rain ken temu ur las ngotanat syaban yo sngaw naka kini kata baru mo monobom itanan habariam kumne sisya kini di Japan mo
ki sngotonat ba bendrem kumne lang ba ka idan akor syaken ti hang taru kala kali ken hu ka ong ba mo pano wan sini te mo uru ong wan marwei te makaru ka ong ba ka wan marwei namar ba kumbau la tip mo ba kam judan perlok dan perajor te kaset wan marwei baru kaya thu hi uba kaset wan ka por ken te hang ne usui la kali ka ba dep nang ne ka mot balik sinoken te makaru ka ong ba dep nang ne te hablik phai be sieng gen balik si ai pat te mo u paru ong ba ngamot ken yo ba phi le je kendu bano ten rei ka maya ka la shu sngo kumnor ka jing ong jung u te ka ong yano hi mo ngale je kendu abang am don perlok am don mano te bat no hi mo ti hang ne hiru usoi la kli ka ong ba kumno phis ngau mo phang kata ka jing sha ben sha kanna agita gi brio te makaru ka ong ba ngarang don hi ta ka jing sngo mong men sim ka jing sngo long sha tangon ka jing sngo ban ben mo ka jing sngo sha kan tat tang ban le kumno pat ten rei usoi ong ha ka ba ngal ong yi phi phindei ban yo khia na kita ken phinam la ta ban pen kala ya ka donot brio lai tang ban shuduai bet hoblei khanang ba ublei pen kala ya ki tang kata hi te hang ne ruka maya kala ong uga de sisyaken bat mangaur ngam de shu ban perkhat kita te usoi ru la ong haka ba lada phi shem jing ya phi perkhat than ya kita ki pe shu trai no pe shu blei kin baru lada phim sngola ban ya i ka dur jong blei pe hanga ken mo kumbo de porlok jong phi te da phi pe hanga pat phin saja lut ki bora te hang ne ruka maya ka ong ni phi shukran kai ken mu usoi per ong ba ngakran sisyaken mo lada phi don jing ya phi lej hoblei ki jing duai baru lara phidan perlok phi pelut porbat ki bas ngau ye chen te kita ki la ken ban lej kumbang mangaro hang ne nga shongkai ba phi nga ai mesim ni phi namar bang akwa ba phin lej loj ken bat usoi ru la ong haka ba klet na ken ye kita ki ma khanang ba ka jing im kan long ka basuk ken te makaru ka ong ka de sha ken kata te hang ne ni thu ba usoi ma de shau briu ba jai ma te herin jang kata ka shuti jang ki te ka school jang ki ru kelas dang biang ken te ha kata ka step le i ba ka maya kadang kilan man kadang le exercise ba kadang pen khi e ki met ki phat jang ka tang ba ka e ba je ka lang ba ka maya kampat damlin ba te ban le exercise namar la slam ka shong be hiyeng ba shu khra kot bet te anda ba ka le kan san te ka la tre ka jing pang dok sa ka sngo kumba kan lai lut ki ta ki english ru jang ka la tre ka jing so khrai ru ta ka daung ye i ba anda ba ka le school ru tang ban yai ru kala shem jing e ken tat hadu ba utau perlok jong kau te sukama u hap ban ba e ka ken hap ban kring da ma u ken ka jonda la poi kata ka kamra kelas jong usui ke yo i ken ba kita ki babun ki thayin kata ka kelas ki bu gift ki bu present ken haja ka shong jong u jonda ba klai i kelas dang tre kata ka jing mong ban sim ken jonda ba te sukau loi i kata ula kli ken ka bali phimong mo anda ba phli i ba ki la ya bu gift kita ki kan thai te maka ka ang mong se bi kala touch pangking relationship ki ngam perkhat ai kata handrai pat apo men sim jangka kala trei hi kata jing mong men sim imat ba kala don jing sngo hiru yu sui gen ten rei hangnu te suka ong ka ngam ngen te i kum ba ka don i po jang pi te handrai pat kamaya ka ong ni da phim ngen te likli hi ken likli hi la de ken bale fikli nanga te anda ba kala skam dom te mu uru ong a pleng ma to sele mno pat te kumba steng singi pali i baka maya kala kren bot ne nong hikai sport jengki baka ong baka nam la ken ban le sport man ta ka singi namar baka trei palat kata ka jing pang kejat jing pang keti gen te mo ur la ailat ken ya ka baka dress ma baka shong thai te ha kata ka jing ile kai jong kita ki para khana te la ya ngau bala perta ka kerteng jung sui te makaru ka kwa ken melek pet tang baka yo issue ken marba kala trei ta jing pang kejat baru kata ka jing lengkon te ban rung na po jong kita ki bru babun ru kas ngok that yo basha yu yo basha kumta gen ma bala tre ge jing pang kas ngok that gen te ha khadu ka yeng no shedin ten re je kum no kan san kala poi ka bol kala hit gen ya ka baru kala kalan gen te sipang pat la i ba hak ta ka por hi anda ba usui le asngau ba ki ya ong ma ba ka maya kala sha tit do bol te ur wud ulale baru ulara da ma u gen ya ka baru ulale bu ya ka hak ta ka we ka tap ma kabade ko umkor ban ong ban saj ya kala ne ban thap ken na khli jong ka khanang ba kan laj ta ka jingking bayong gen te mo uru hang niu ong ka ma kat ken ge jing pang jong phi bale phi dang wan sen e ken te makar ko ong bangam kwa ken ban pep school te mo uru ula check bahaya ka bar ula lawe ko moja jong ka ulai i ban ba satang lagi bandage ken ki bakata kita ki mo kita ki jing mong ha ka jat jong ka ken te ulo ong ka balai ma ji hadu kene pisha yu ka kali ne pisha yu ka train ne te makaru kelas yu ong ba bangala exercise te uru ong hadu kene ke jing le exercise hadu banda mong lut ikiti kijat
te makaru ka ong bang kwa ken men punbut ya phi ken bang i ba phi khlain ba phi samat te ngaru kwa man long gupta ken te mu upad ong ka ba phinde ma sung thu am la da pang te song tha chwa ken de ban le bet ken te makaru ka ong to nang ne khamat ngam le be shu ken bat hang ni ru soyu lasit nangam jongka ong ba pet kini ki jat ki mong dang biang tang bai kene ka ngap tam der ban mong ma te bat anda ba ki beriu kita ki weki ya i kila shu ang lango ken bat kila ong ba ani usoi peleng udan crush pen ban ma ya kamaya te ki don rugi babi sini ken ya kata te ndai usoi pen sngap ya kata wala shu snang ya kamaya ba kan dai ban sumar ya la ka jong ga mat ka phat baro ya ka jingka jingkhia te makaru ka ong to nang ne sakhamat ngan le ya kata te kumbala miet anda ha ba kamaya kala poi hien te kala lang a kala pisa kala perkhat ken ba u mau sui ulakta na kingap jongka te kelas ngau kumnore karon kata ga jingkta men sim jongkaru baru ka ong tip bau kta nangap jonga hatu don jing ngau sisyas mo yang ane syukta kan tang bahang ni pat kamaya ka ong amre ban perkhat phang ga jingit hendai tong ni perkhat bet kumbang ilong kita ki parlok kan tang ba ki parlok ki be ye kin te hendai si phangang ta pala poi ga phone nau sui kin ong haka ei maya kumno philong mo te philai ne man ya lai kai lang bat nga kata ka sngi belai kin ka sngi utrai te makaru ka ong ba ban kan tait ru kumno te ka ong to to ngan pelait bet la da kumnom no ru te andala poi kata ka sngi belai te hangne le i ba kamaya kala wan biang ban riam da ta ka jing riam ka ba jen sur sha kin wat manga hangne ba le e kan ka film ru ngala itanat sha kan ka jing riam badan akor jang ka kin mo itanat sha kin bat hangne ru usui ong ka ngapet e phi sha mata ka sngi ru kum ba pet yanor yano te kumbayo i angel ne kumbayo i yanor yano agani ka jingriam jong phiru kalong ba kala khanra e mesim janga ken te makar ko ong to aingu yu belai ma kumbanga set ong na ko por ba ngar ngam tip belai ngasutana komne tang bang ngat ba ka ba ken te ma uru ong gen ka ong to itanat sya ken manta singi te ula kali ken haka ong ba phikwa ban le shino ma ka jaka phikwa ban le sya ka ying mane ne phikwa ban le sya aquarium ne te maka ka ong bang kwa le sya aquarium ten rayang ne perusui ong haka ba larangin le sya aquarium ngin yo ayu hi ngi supet dok khat la biang gen kala kut tangkum tahi ten ray larangin le pat sya ging mane pan yo pan pe show belai baru ngan yo ru pan pe sepsiken ka biang ne am gumta te maka ro ong to ngin ye le lang sing mane te haka ta ka jing ye lenti pan lai i ba ka maya ma kaya bet na din jeng u ka maya balai kalong kumne teng teng kale rit palat kini ke briupi kam kwa ban ong ban penyereng kat dor bat no na marwa ka kwa bet ban long ban don hadin jeng no rema kam kwa hiru ban tam la ne ban ong ban penyereng kat tang ba anda ba u suyu loi i kenya ka ba kalong komta u ong ei maya ala ong thi ma bang yai lang ni de ban yai lang haju ken wat nam sngo po la ne ban nam sngo long penrit kinya de ma ba pinjat nya din jenga namar balada phiat ni jenga ngam sngo sup ngi mensim ngam kwa te ban ong bangan don ngata jing ngau klong kumba iben ginya phi ti anda ba ong kum ta te makar ko ong to gan wan lang ngin yai lang haju ti anda ba kila ya haju te si phang hang ta pali i ba dala hab ban kiu ya kata ka ayu mayu to step mai ti kirana kumba ong ma khasi da jrong ba to ster te kamayaru kadang trai kata jing pang kejat jing pang man te kamla kin ban yat mo ti anda ba usui ri iya ka to le sejan jeng ka ong ale bat nak ti jonga kin ngin yai lang haju ngin ya poi lang sita ka thong gin bangi kwa ban le sika jaka ba bleu don ma sika ta jaka ba in yo ban manelang ale ngin ya le lang gin te makaru ban kong kam tre ban bat nak ti jungu tang ba hang ni usui ong ka la dang ngin bat kti lang kom no ngin poi ste gin te makaru kala ong ta te dala poi hang ta pan te le i ba kila ya dem ban ya duai lang baro orngon te hang ne kamaya kala duai da ne jing duai ba ka aingu shwayo blai kin ka ong ba aingu ye me tarai ba me lapen long briu yang asin seperti ngongu palat ya kata baru ka duai kin ba ka aingu ye ke ying sem jongka ba kala yo ye kita ki ba ying ki ba biang ma ba basa ya ka wala da duk ru ndre ki pen biang pendap ya ka baru ka duai na ka benta jong sui kin ba lawan ku mu tau perlok ha jing jongka bas nguthu ba la kin ban pentengen ya ka la ne ban ai men sim ka jing jongka te kham tam ru ka ingu yu blei ka jing bha jong u kin ki baro te kan ka por pat usui ru la duai kin na banta jong u na banta jong ki baro mo kat ki ba sngo bit kin baru hang ni usui la ong ba mau duai so blei ba u blei hi ban pandam ye kata ka jing sngo jong ka kin ha kata ka jing sngo long thali jing sngo long marwai jong ka jing sngo syak kan ta ba u blei hi un pentengan te ya ka bon pandap da ka jing i jong u kin khanang ba kanom sngo long marwai kin tanda ba kiladap na kata jing duai
Tele iba kilaya di sok lang gen haju gen baru kilaya muja gen anda haba ladap nang ta tel kilaya let kai sa kata kawi kadukan gen ban ong bandap sulai petiar ma to ban thit e gen te kata ka por iba kamaya kalamut ban thit e kini gijing mo bak artali gen badon kita gi sijur gen te ndai anda haba kalai iba sui ulayo kata te ka sngole ran ga bu no gen namar ba ladau ye iba ka thit kita artali te kadon kata ka jing sngo ba ka kwa ban poi sa kata ka makin long couple ma kita gisijur ne ban poi relationship takraw gen saburi no to baru kalami no sabar gen te andalami sabar ke yesong kai hang ne ha rut jong ne ka wa gen te hang ne ka maya kalong bang sngotanat e mantaga sngi sngo kumba poi se jing phos new tip sngo kumba ka de sisha ne em pat ten reu sui ong ka ba bale pinang perkhat kum ta ma ka de jing sisha gen gani ad hang tai ru usui la sei mo yau ta jing wa bak gen wai ka baru ong pen une ba phimut ban thit ngala thit manga gen nambar ba phi tenan te ula thit gen ka baru ula thit hadu artale gen kawai bu yu kawai pat ai haka gen ong ba hakono ko por ba phis ngolong marwai sapek gen hau ne mau ujing wa pak une khum ban reu pat kan mau bang adan hang ne gen te makaru kelas ngok komen te makaru kala ai ya kata ga gift ko ong ba pet na phiru la phis ngau du bor la da phis ngau kum ba phitrat e kan mau ma bara ka banga ai phi kan ga gift kum ban ai ban ai ben sim gen phi balada phi le kono ga jing imru pin job bet gen ta ga jingat gen ba mangaru ngadan ban talang kata ga jing ida jong phi te mo urulas ngau komen gen ya kata ga jing ai sngam ha jong ka gen te kumbal sai anda haba ka maya ga lali school te ga layat marwe te kendit ken san utaro le iya ka baru la lenyar gen kata ga jing lenyar golong kumba insult ya ka ne ban penram ya ma bau ong ba i ga lawan yat ni ga brio ga ba wan persenga to sngi ga ba klebe ga ba kumne kum tai baru la kred e gen bat hadu ba kada sngo remiel de baru kala thang ga mesim jangka te nrei hakal ka por hiru le i bau sui lawan poi baru ulama ge nyok taro ong ba kini jing de jeng phi ga long ga bam de baru hang tau taro ong haki ba kin de ban lek no nang tana jaka nrei lem kum ta te unbret no eki na tana jirong shepo gen tamaki ru ki la phat gen te kum ba sting sngi le i ba hang ne ga maya ga labam ga ladi marwai gen te sipang le i ba kata ka parok jong ka galawan ban yesong kai bat ka mat hang ne ru ka ne ko parok jong ka ong ka maya ka ong balai phim ya thu hok mo ya kata ka jing sngo jong phi yo toro gen te hendrai ka maya ka ong ba ngara de bi thu si sin tengan ya thu sakano sen pat te hendrai hang ne pat ne ka parok jong ka ong ba yo le se umut ba phi pen long kam kai gen te ka maya pat ka ong kum nongan pelong kam kai ba ngala kren ya ka jing sisha bat ya ka bam taru ngam trai hiru lada wan kali hi ma uru namar ba ka jing long kum utaro kalong ba sniu kin le that shi briu de pi nder ba bha ken ten re hang ni ka maya ka ong ba dang don uta we briu ba ka itanan tala de hi pan de briu ba bha ba jam non ubalui lui wa ai min sem ba ya ka baru de briu ba tip yu blai kin ti anda ba ka ta ka perlok jong ka le asngau ka ong ba ni sngo tanan kin men yo asngau ti hang ni ka ta ka perlok jong ka ong blai pim le ya thu na u ken ya jing sngo jong pi ten re ka maya ka ong ba kum no le ya thu ba barok si telup ko perthei kiamon yu u kin baru kila ya be kin tadong jong u baru kia kwa yu te manga pat kumno hingan la mo ban pen i kata ka jing sngaul ne ka jing i jonga u kin manga tang marwai ba ki babun te ki bai lek bur yu ten rei hang ne pat ni ka parlok jong ka ong ma pet radau to briu i syaya ka am ya kita ki briu ki barok ka perthai kin barok kita balek but nadin jong u ula ban i ki sidin baru ula kin ban wat sika namar balai ba udan jing sngaul ne udan jing i ya ka takadau makar kan dai ban phala kin tang ba hang ne pat kamaya ka ong ba kumno ngan phlang am sngo nang gen ten rei gani ka porok jong ka ong ba to kan simpor le se ban yathu tang ba hadin habut pat phila bet pat ban le la da phidon sha ka jingan la da phidon jing i chi sha ken te hang ni ka maya ru klas tangan perkhat ken ban hang ne hiru ni ka porok jong ka ong ba phimde hiru ban khuslai than do kata kata namar ba la dau tau briu i shai phi unsawan phalahi de ma u hiru ya kata ka jing sngo jong u le ne ka jing i jong u phi takrau phi dei ban shu ya syakin andala poi ka por kan salong hi pat te handi ka mayar ko ang kadai kata te kum basibit li i ba ka maya kala yat marwai baru kala snusi te anda ba kala kendu baru suiru kala kier ken u te anda ba kala kier u te mu la lango ken klum tip na kai ka daw ten re ka jingkier jong ka maya u kalong ba kala sngo dap ken kata ka skor jong ka jong mo purkhat jong ka sim jong ka ma namar ba kita ki pra kelas kita ka school long kilaya penmi i khubor ki basniu ki baham saya baru kilaya thmo ban shop ban dat ken yau sui ken namar balai ba uya rap ya ka ken te de na kata kadau long bagas ngomia ken ya kata ma batang na kadau jong ka ma u hab ban shakren ben kren kho ki e te ka sngo thai ya kata ken
Ti hang ni usui ru la kali biang ka ong mo na ka ekin ka daw ten maka ka ong bakala sngo that ya kita ki briu ken ki basu penmi daw kum ne tai long ka sngo wit ken ka bahaban ya janga ken bad uma banam ya kran shu ken ten rei usui ru ong haka ba bele pi ya perkhat mo shapang jong ti briu ka jing ya dei kam dei de bat ki rei ka de ban nga bat phi ken in dei ban ya ka len ti ka bang imon mangi ken ten rei ka maya ka ong uba ngadang ban hang ne ngadang le school hang ne te kumno hingan la ban kier na ki briu te andah ba kala ongom taam te mu urlas ngap no te hang ne ka mayaru kala yat marwe baru kala yam te andah ba kata porlok jeng ka kala I ka ong ba bali phiam ma te ka khlam yathu ken ka maya tang ba ka porlok jeng ka kala tip ken ma ya ka jing sha ka ong ba pet ka ni ka jing yam jeng phi ka dei ka jing snow ka ba shisha ken long kum ba dei ka real feeling ka ma ong ka parang ma ba kala don jing ye ken yu sui ten rei ka maya ka ong ba mamla ken men yathu ya jing snow jeng u namar ba ladangan yathu am lada upriang yang ne upriang yang ke am lada kibri kitib kasami ke kondrom kanram ken tagrau kam kwa ke jing sniu ken te kumbala shairu anda ba ki lai ayat yang ne te ka mayaru kadang kier biang ken nau sui ru lang ka ba amde ban long kum ne te bahaban ya kran bet bahaban nom snap ken ya kibri namar ba kibri kidon bet ke men simbish ni ki kwa bet ban penjat te ya ke jing ya de jong kibri amla ban lai e ken te de ban snap no ken ten rei ka maya ka ong uba tip la nam la pat ya kata te karba kidang ya keren hang ta te kenit kan sang klapoi kata goi ke khna ka ba pau nam ba kata jing ba briu ber ke jing start jong ka te kalawan khot ke nyu sui ka kwa ban ya keren bat u te hang ta hiru ka maya ka ong u khile lawan khot ki parok jong ki te ulale tang ba sipang lawan phai biang nin baru hang ne ka maya ka lakli ke nyu ka ong ba kumno ma phila le phiwan phai biang ten rei hang ne pat u sui ong ba kumno ngan le hawa ma phi long kum ni ten rei hang ne per kamaya ka ong uba baba phin lekin mo phia hap habat ka to briu bor arngot phi lang ki baya pau nam mo te ka hap ha kin la phia poi ru kan pau ba ta kanam jong phi ten rei hang ne usoi la sngo dam gen ong ba kumno ma phi yanu jor ya kata ka jing sngo jong ma phi ong ba ka long kum ta ma ba ka jing yet dan ka jing sngo ko shong ha kata ka jing sngo long popular ma ne ka de tang ka don briu ne ka bala ban batai kata ka jing bhala ne kata ka jing sniu ka jing long tu te makar ko ong ngam tip ra te hendrai las ngothu pat hangne ka mayama kala don kata ka jing sngo ken ka ba kala iet ken yau sui ken te karba kadang lum ye kita ki color ma kita ki rong e te kala kumbit ken hajan jong ka baru kala mot pandai side ken te ndala poi kata ka sing te kala kumbakala te kala splash ta ko ken long kala sndait ko te kala bit hasopti jong ka baru dala bit ula kumpet ken te kala sngo le ran ken namar bade shadem ma temu uru la phai be shedin wa kum to bar la ais don daga sopti jung uba kan phong din namar balai ba badai kan thei breu long ba haban yada gen mo ya kaman ka phan te kum taw lo ong ka ba kan dei ban phong daga ni ka jan jung u tang ba ka kan tai gen tang ba hadin peru ong ba rada kam phong kan le kum no pat kata ka jan jung ka la bit tengen te ka ba khadu te ka haban phong te hadin anda lami nang tapat kala song perhat ani maroi maroi ka ong ba tip ka jing im ayu ka ni ka ba ka shem gen te sipang le I bau te sukau la poi baru la ya keren bat ka baru le isen dan baga phong daga janjong u sui ken kum tau la dam baru la keren ya kara kini kita gi kentien gi bam sang tenan ken namar balai ba umai ya ka ken namar bau la don jing bisni baka ya jan bat u sui ken dan re sipang le I bau sui la poi baru la mai ken yau te sukau ang ba wanam keren ben ya ken ga briu watnam keren shu ki gi bapan mong ya ka ya ni po ya sho ken te hang taru te sukau la snau kumba ke kata ka kes haban pet in te karba soi dang ya kren bat ka maya ta te sipang kala wan khot kata ko khna ba kata ka khna kelas jengki kin ke ba khot ya soi ban ya kren ba ka kwa ban ya don relationship bad te un haban le chata kin te hang ta hiru ka maya kala ai sendon ya kata ka sabti jung ma ka ong ba shimi kan sabti jung phingam don kamshu ba kata ka jing airu kala don ha kata ka mensim jong maya ka ong ba naduk mata kasngi don shu lane la shu kin ban ya kendu baru sui kin lane ban ong ban ya keren ban ya jan baru namar ba kelas nguthu ba imat ba sui ula ban priang ia kata ka briu kin te hadin nang tali I ba ka maya ka lai rum no spo library kin ban yo ban shong thaj ten rei kampat yo ban shong thaj lai I ba te suka lawan poi baru la pan is dan hakai kata ka list ka ba sui ai haka kin ya kata ka ei ka baki ya deal kin te hangne te suka ong ka pet kane ma
Pikwa ya ka jinglong beriu ka balong kumni ka balong kum tai ma kum batho kata kalis ten re yang ne por u te sukau long ha ka pet mron ching senia riu sui mentaru udang lej ban yakren wa kata ka khna ken yo le seu tre ka lane ki poi ban ya long kum gi samla barum de ta kata ki bubun ki kan thai ki balej bud yo sui te kat ba mon ula ban yo ken tarom de ban senia yo sui ki nu jaj beriu ba ami thu i thau kata ka jinglong jong ten re ka maya ka ong ba kam don ching senia hiru yano wat ya phiru ten re kata ka por kat ba kadang ya syakhamat baru la kudup ya kana den baru la ong ba an yada ya phi na kino jing sniu tang ba kamaya ka ong u ba ngam don kamshu mono ban yada ya nga ken namar ba nga sngo thaj ya kata ka ba bandon ban kibriu ma namar ba kibriu bun sin ki penbong ya nga ken ti anda lami nang ta pali i ba usoi le yat marwei te hadin pan luan bud u te suka la ong ha u soi kin ba udai ban jingai no ane banam ya ken shu ken bat kamaya ten re usoi la ong u ba medeu e ma me wan ban bu ya kita ki kendon ya nga bat ya kamaya banginom ya keren shu ten re hang new te sukau ang ba ala thaj kin ba ki breu ki keren ban e ya ka na ka banta jong me ten re usoi ang ba khlem le manga kin ki de ki breu ki ba bisne te balai ba me tukalar ma me te kata ka por ki la yamut i ban ya dat ya sho tang ba ya ki lai i no ken te kumbala sha pale i ba usoi le keren bat kamaya baru hang new usoi lo ang bang ya sngo kumba u te sukau la kudup na din jengpi marung la bisni kata ten rei maya ka ong ba khlem kwa hi manga ude ma u hi bale khanang te hang ne pat u soi la kudup biang ya kana din ong ba nganom sha mano ban katak ti phi ken kumbanga ong si sin mo ba ya ka ngam jengpi ru de sumar ba mde ban katak ti mano te kum ta ya ka men jengpi ru ngandai ban yada ken te hang ne pat ka maya ka ong u ba phi de ban klet no ken yang namar ba kimi simi kini gi jing e ken phila ya sneu sobat yok te sukaru bari kita ki para kelas kiwi ru bat taroru phila ya dandau nang ta sa kiwi ki kan theiru kila isi kenyanga tang na kadau banga ya keren bat phi baru kila mi ki khubar ki bangam sngo tanat shu ken ban watang ban sya school rungam sngo bang shu te namar kita ken ki ba ki beri ki da ibeni kho palat ken ten reu soi ong haka ba pe ya ka khmat jung phi sanga ken kumanga ong kumba ka to ka sin bangi ya lek karu tara phi khuslai e duai shu try ken khanang ba blei un ai ka jingsuk banun la hiru an pen kelai ka jing dong briu ken ten te hang ne ka maya pat ka ong ngala le kata tang ba balai pat kini ki jing e ki wan shiwan te hang ne usoi ong ba ki jing e ki wan bet tang ba ladang impe chi ki jing e ken ja la ka ja hi pat bat hang ta hiru usoi le thu ka ong ba pe yu phimot ma ya le se bangala tre kata ka briu le kata ka pra kelas ken bangan poi bat ka kata relationship ndeng patre ken ya ka baru ula ong ken ya ka ba ula don daga wai pat ka briu ka ba u itenan ken te hang ni ka maya ka la kali kin u mono kin kita ka briu te mo upat kwa ban yathu kin ndre ka jingi sha ka de maya hi tang ba kwa ban yathu nomor ma balai ba kidang yele school ka ta por baru ong hi ka ba un sa yathu hadin habot pat te ndre hang tai ru ka maya ka ong u ba ka ba ha ba kinom ya kren shu kin ba ban dai no la ka jong galenti baru hang ta ka la phet na ud ka jing phet jong karu nomor ba kila don ki ba yo i te na jinga ki la sedang ban kren siat nang ne nang tai te ka la phet bej wood baru hagata ka jing mare jongka kalawan kata kali te kalajan aksiden ginya kaban haga kaban aksiden ya ka ula pelat ya ka baru ulangan hi dama uken hagata ka jing aksiden bat hadin jong kata pat lek ra no ya usui sya hospital bat hang ni ka maya ka hapan ap hospital yu bat kata ka perlok jongkaru te kumbala sai anda haba ka maya ka lek school jongka te kali asngau ba kita ki babun ki prakna school ki ang ba ula kham stom gen usui kin bat kata ka gejat jong uru kala kham stom te ula ban slem gen ban me na hospital baru unom la ken ban yadan ban talang hakata ka national game jongki janda ba kala sngo te kala sngo si te hakata ka jing trei jong jing sngo si thang ne ka maya te kala poi jing mu chi prakhat sa ka e ba ka prakhat ha jing im jongka baru kala mudur hang ta ka ong ba lada jin ba usui unom pelaj ka nagata ka jing sha accident kamut ba ula la ken na kita jing ban sau bat kumju ru ula la ken man the hospital baru ula la iban la nagata jing pelut pisa baru lalaj bandu na kata ka ban ong ban lejele ya kata ka sport national game jongki ten rede na kata jong kapan kimi kita ki jing sniu ken baru hapan syami ki jing stom ten re hang niru kamaya kala perkhat ba ban yarap yu na ban taban ai sumar ma daga pisala ne ka ik eru umdon de hieng le kumno ken te ka ba khadu kamaya kala raikut ka ong baladang umdon eru nrei ublei pat udon ken te kumta kala lek kiu ya kita ki mau kendon ken tat hadu bakan da poi sakata ka jaka mani baka syat banduai bad usui ken
ban hang ni ka maya kala dem ha jing duai khnang bau blei pen khia kloi kin ya kata ka kejat jong sui kin te ha kata jing duai jong ka kala song thu shai kata jing ta jong blei kin te kumba hadin ars ngi lai sngi pat lai i bau te sukolo wan ban yathu ha kau ang ba kata ka kejat jong sui kala jam kloi kin baru kimpoi perkhat kin wat kita ginong sumar kumno ka yo kloi kin kata ka jing khia ten rei maya pat kala suthu ba ka de ka jing tre jong blei tang ba kam pat yathu pat yano ma tamar ba ka jingat jong ka kalong bet habari kin te kumba hadin ka to kan sngi pan ma la poi kata ka khubar ban ong ba hab ban late no sha kata ka jing lai kai sport kin ban pandap ya kata national game jongki te ashwa ba usui un lai sha kata ka game ma te hang ne pan kamaya kala kendu kin batu baru kala keren baru kala aimen sim yu ba khanang ba un yo bor kin baru ka ong ba kanau ma tarap hidan kamadan thamal ne kamadan yele kai ru hakono kono banta kan mau yu blei kin dei ma u he jing sia ban hikai ka kumno ban ngat kin te ma uru ula pediang ya kata baru ong haka kan mau lem yang ma jing dua jing pi te makaru ka ong hoj kin tang ba ka epat ka bas ngosi ka long ba kamaya ken ke yathu u ka ong ba le seng nam la ban poi ban sakhilang ya kata ka game jong pi ken te ula kali ken hakana ka ekin ka daw te maka ka ong ba kam sngo kwa ken ban wan lang hang ta maran ban yo i kita ki briu baru ban penjau ne ban penrem kita ki briu ya ka baru ki briu kila bana ken ya kata ka jing ya jong ka baru ken ha jing sya kam de jing ya samla karekum kita ki siperlok baki ye ken te lada kan le hata maran dan barok ki briu kin sapanat baru le se om tip ke ega jingkul mar kala ban mi ken waskawer ko ong ha uba anda ba le madan ru unde ban klet ken ya ka namar balada un kan mau ya ka yo le se ka jing trot kawan yo u khuslai yo u kimi ki e mo ki bas niu ken te hang ta ke ten rei ma u par ong ba barok si kata mo kani ka jing kman jonga kani ka wat kani ka jing sangamar we jonga ru anda bang le i phi kum ong na du bas dang ba habang i ba phi rumoin phi ki long phi kman ba phi don marwe ka I mean sim yanga ten rei man tapat phi ong ba phi nom ban sikta ka jaka yala kai te kumno kan ke jing sangau junga klet no e kita ki breu ken baru ong ka ma kata ka jing mong donu jung phi kan de ban yo khia ken baru ma pan bor gen nau tra gen nau blei khanang bau la pen khia te makar ko ong to kan sapet lada kala ban wan kan wan lada kamla ban wan ha kata ka por boleh kai spot te umde ban sangau si ken te mo ur la pediang ya kata kwa hiru ban pen bor than gen ya ka namar balai ba la hi ban pen bor jika man lai lut jung ki breu te onda la poi kata ka sngi spot pan bakin haban le kata ka game jongki te la ye i ba usoi ula shamjing e kin ban mare kin namar balai ba kata ka jingpang garang tre kin ma ba ka dei hang ni ha kejat jung ha jon tiu kham shamjing e ban mare kin te onda ha ba ka maya ka le i na po phone ba ki ring live ma ya kata ka spot namar ba ka dei ka national game te onda ha ba ka le i ba umnala ba ban mare te kadon kata ka jing kata hamen sim jongka kin ba ka kwa ban le ai men sim te la da lej ru sim jin jar radam lej ru ka jing e tang ba hak ba khadu ma kala sim me kata karai ka ong ba kan lej ben ba la da ki bru ki ben gi kho la da ki ong maka ka de kan pen wit kan pen thut yu ru kan lej ben kin te anda ba kala lej pat anda kala poi barok ki ong pet kate i kala wan kate bru bas mai utung ga bawan pen thut ki da ong ya ka de kum ka merat ke bakum ni kum tai ma ki de nyau kerteng song thau shu ken ten rei ka maya pat tara trai kita jing pit clock snam namar baka shifting namar baka sngorem tangba hangde ka ong bat ka ong mo halade ba try ai boring khanang bangan ba pan yarap yu te bri bin namar mran ba ai sim ti u nda baula long de ko to la bomla pan mare ba ken te kala le be ya khmat to kala perta ken ye kerten jung sui kong bak kan mau mo kum ba phi kai nga ba la tangi don ka bor ba talot kan mau bo le la pan ai bor ken bat kum ba ka ong ru sisin mo kala ai u yo to kuping kum kata ka dak dan ai bor pa la dau don hakono kono ka jakaru makaru ka don lang baru ka yele lang ken kumba ban ai min sim bin yu te anda ba kita ki wi li snow ya ka jing ai min sim jongka te ki las dang ken ban sngaw la ran te de mau baro shi kata ki khlem le lan ni ki khlem ai min sim yu mo king pen i kata ka jing lom ha ju ki te hang ta ma ki ru baro hang ta ki las dang ban jem dan support ki nyu sui te kata ka jing support lang kata ka jing kersan lang lo i ba usui ru yo ya kata ka bor baru kum tahu la job ya kata ka res ni kata ka thong jongki kata ka sport te anda bala dep kata ka sport kum bahadi kata ka nisngi pot usoi le kendu embat ka maya bat hang taru la class don ba mau le i de kana du nang kong gisngi tin
nadu bagi shong tren nadu kopor ba kia keren kia khana kila ya lang ma kia wan lang kia moja lang kila ya shit ham lang ha jing duai bat kia dua bat kila le ki ma kum ba ki in do bastang ga film te kum tau ong ba udon jing ngau ko ba shisha kan ka ta rau tre ru ya kita gi babon gi kan tai bat kum ju ru tre hiru ya kata ka breu ko ba wan man ong ba ka ba internet kan yu wat de ga breu ba pau nam ko ba start ru mar ba le ba internet ya ka ke baru hakata ko paru ang bahaswa bangin light no nagane ka school jeng ima namar bakin sa graduate ma kin sa poi sa shiki college teu kuli kan ka ba ka trend em ban long kum tau somla jang ka gen te makaro ko ba khadu ka tre ken namar ba dala poi sa college kim tip ki kandu ne em ani lada ki kandu ru ka biang gen te anda ba ula kli ya ka te hang ne ka la tre gen baru nang ne ka film kala kun no ken te khubli shibun sa isin ki parlok ki bapet hadu bakut jong gani ka film te kublis buni ko por jong ti tingin sekundu pan ako way ke series ne ka film banin video kono kono ban sawan kublis bun